Ki paidbah nongshong shnong jong ka Laitlyngkot ki la pynpaw ïa ka jingpyrshah halor ka jingthmu ban pynïaid ïa ka surok thymmai na sha kawei pat ka jaka. Kumta halor jong kane ki paidbah naduh ki riew rangbah, ki longkmie haduh ki samla ki la mih ban ïaid paidbah ha ka sngi nyngkong jong ka taïew ha ryngkat ki lama ïong bad ki jingthoh ban dawa ïa ka jingbishar kaba hok. Ïa kane ka jingïaid paidbah la sdang naduh ka jaka Saitjaiñ, Wah Um Mawsow ter ter shaduh ka ophis jong u Sordar Elaka Laitlyngkot. Ki paidbah ki la pynpaw ba lada shna thymmai ïa ka surok kan sa ktah ïa ki tyllong um bam um dih, ïa ka rep ka riang bad kan pynduh nong ïa ka kamai kajih ka jong ki kaba man la ka sngi. Ki la pynpaw ruh ba ki sah ha ka umdum namar ba kim tip ei ei halor ka jingthmu ban pom surok thymmai. Hynrei ïa kane ka kam la shu shim rai da u Sordar jong ka Elaka Laitlyngkot ryngkat bad ki katto katne ngut. Haba kren ïa ki katto katne ki riew paidbah la shem ba naduh kiba la kham noh ka rta ruh ki la pynpaw ïa ka jingsngewsih halor ka jingïuh roit ïa ka hok u paidbah da u Sordar ka Elaka. Ha kaba khlem ka jingïamynjur jong ka shnong la shu rai marwei lang bad ki katto katne ngut. Te na ka liang ki paidbah nongshong shnong jong kane ka thaiñ ki la kyrpad ïa ka sorkar ba kan shim khia ïa kane ka kam ban khot pynlong shuwa da ka public hearing khnang ba baroh ki paidbah kin lah ban pynpaw ïa ka jingsngew jong ki halor ka rai ban pynïaid ïa ka surok thymmai. Shnong jong ka Laitlyngkot, kaba nyngkong eh ka long kata ka jingsngew diaw, ka jingsngew khuslai. Kumba ngi long baroh shi katta lyngba kane ka surok kaba rim, ngi im suk im saiñ, kam don kano kano ka jingpynwit ka jingpynthut, kaba ngi bit ngi biang ha ka kamai ka kajih, ngi im suk im saiñ ha kaba ïadei bad ka um bam ka um dih, ki wah Saitjaiñ, kaba ma ngi khamtam kum ki longkmie kiba bun sien ngi ïa im ha ki wah ban ïa sait ban ïa pynkhuid. Hynrei lyngba kane ka jingwan kata ka surok kaba thymmai, ngi la ïohi lut ba kan don ka jingeh kaba khraw ïa ka shnong, ki nongshong shnong shong thaw. Khamtam bun na ki longkmie, ki khun samla kiba im jakpoh ruh na kine ki wah. Te kine ki saw tylli ki wah kin sa sniew lut baroh saw tylli. Ka Wah Um Mawsew, ka Krem Ngwihlir, ka Wah Mawmashah, ka Wah Pamblang, kine baroh saw tylli ki la duh lut pura. Te shano pat ma ngi ki nongshong shnong ngin leit? Bad kaei kata kaban wanrah nalor ba ngi don lyngba kane ka surok kaba rim, kaba biang na dong sha dong, kaba ngi im suk im saiñ, balei pat ngin hap ban phai sha ki jingjynjar? Kata ka dei kaba ma ngi ki nongshong shnong ngi sngew pyrshah ïa kane. Bad ban da dei ba ngi la tip naduh ba sdang hi baroh ngin ïa kyrshan hi ba ka dei ban wan nangne nangpoh kaba rim. Hynrei na ka jingbym tip ki nongshong shnong kiba sah ha ka umdum, kynsan kynsan ngi shu tip pynban ba ka hap ban leit nangtai. Kane ka la pyndiaw pynsngewsih shisha ïa ngi ki nongshong shnong. Kaba kiba bun hi ki nongshong shnong baroh hi ki sngew pyrshah ïa kane ka jingleit kata ka surok kaba thymmai. Namar kane kan pynduh ki um bam ki um dih kiba ktah shisha ïa ka im ka ïap. Nalor kata sa kita ki wah kiba ngin sa duh ka jingpynjot kaba shyrkhei. Ma ngi lei ngi la don, ma nga nga don hapoh ka dong Nongthymmai. Kaba baroh shi dong hi ngi pyndonkam ïa kane ka Wah Mawmashah bad ka Wah Pamblang. Te lada kine ar tylli ki wah ki la duh, te ma ngi shano ngin leit? Ka mut ngin hap leit Saitjaiñ shaduh Umtyngar lane katai sha Jan Mawjrong, ka wah Jingkyngiong shatai. Te kata te ka la wanrah shisha ïa ka jingeh kaba khraw. Mo, dei tang kata hi ngi kwah ban ba kan don ka public hearing ba baroh ki paidbah kin ïa ai jingmut lang hangta kein. Kam dei ban long umdum kumne mo, kaba ki paidbah kim don jingtip ei ei ruh ïa. Ngi ïa don ki kam ki jam kiba ngi im khaw na kane ka surok. Te nongleit nongwan ba ïaid na rum na neng ruh ngi ïoh ka jingmyntoi namar ngi treikam ha surok. Te kiba bun ki nongleit lyngkot ki im tang ban die waidong, tang ban die dohkha die doh ter ter kita ki dukan kiba ngi ïoh jingmyntoi ki na bynta ba ka don ka surok nangne. Ngi kwah beit ba kane ka surok kan ïaid nangne. Ba ngin lada ka kham heh lei kham don shuh kata ka jingmyntoi kaba kham heh shuh shuh. Lada ka ïaid nangtai ngi kiba la don lypa hangne ngi la don kata ka jingduhnong kaba khraw. Namar kata ngi kwah ba ka surok kaba thymmai mynta ka ban pynheh ngi kwah ba kan ïaid na kane ka surok barim. Ba kan myntoi lang ïa u paidbah ba bun balang. Ym dei tang ïa nga ne ym dei tang ïano ïano. Tang katai, khublei shibun. Thaksi ka dei ka 23 tarik ngi la sdang ban ïaid ïa kane ka rally jong ngi. Naduh na thied na pud wah Umawso ngi la ïaid ter ter kane ka surok ba Shillong Dawki. Bad ngi pynkut ïa kane ka jingïaid rally bad ka jingpyrshah jong ngi haduh kane office jong Sordar jong Bilaka. Te ka daw ka long ba ngin pyni ïa ka jingpyrshah jong ngi ïa kata ka rai donbor, ïa kata ka rai ba marwei ka jong Sordar khlem ka jingtip jong ngi ka ban jingsdang ka bun. Lada u Sordar jong Bilaka u dang ïai sngap mati, u dang ïai leh kyrtut na ka liang jong ngi, ngi dap ban pyrshang ngi ban wad lad wad lynti sa da kano ka lad sa da kano ka lynti. Dei na ka liang jong ngi ngi kwah beit ban ïai tur shaphrang. Ngin ym kren dien da lei lei ruh, ngin ym kren dien. Ba ka jingleh donbor ka jong Sordar ka long ba ha u snem 2018, kata ha ka 20 tarik no bnai December, u khlem khot ïa ka public hearing. Hynrei ka jingkhot jong ngi ka la long ïa kata ka sop sop hearing kaba u la khot tang ïa ki 17 ngut ki briew kiba dei ki trai bri trai jaka ba mut ba shna ïa kane ka surok na ka jaka jong ki. Tang kita 17 ngut. Ngim nud pyrshah ïa, ngim nud kaba ngi kwah long ba ngi kwah beit i thrang ba bri ban pynïaid ïa ka ri ka lynti barim. Ba ka long haduh kata ka sngi, haduh kata ka sngi 10 tarik bnai November 2011, 2020. Ngi la leit phah ïa ka dorkhas ha u Symbud Myntri Bah Prestone Tynsong. Te u sngi kat haduh mynta ruh ngim pat ïoh kano kano ruh ka kynja shithi ne kano kano ka kynja jingtip kaba ngi ngin ai jingshai sha u paidbah ba bun balang nongshong shnong jong kane ka shnong Elaka Laitlyngkot. Te na ka liang jong ngi kumba ngi long na khmat jong u paidbah ba bun balang, ngi la aiti sha met mynsiem na ka bynta ka jingbit ka jingbiang jong u paidlang nongshong shnong jong ka Elaka Laitlyngkot. Wat la ngi la duh ïa ka sngi ïa ka ïa, ngi la duh ïa ka miet ka ïong, ngi la duh thiah duh dem. Hynrei na ka bynta ka jingbit ka jingbiang jong u paidlang, ngi pyrshang hi ban tur beit shaphrang khlem kren dien. Trai ha kine ki khyndiat sngi ngin sa ïa shong biang katto katne ngut ki rangbah. Ka dei kata ngin sa ïa shong biang. Te ka jingïakynduh jong ngi ka long ha katu ka miet 19 tarik bnai November snem 2020. Ka dei ha katu ka meeting hangne hapoh office ha ka por 7 baje ka miet. Im naduh dang khynnah ha kane ka Elaka Laitlyngkot ïa ka, ïa nga la ka ha Elaka Laitlyngkot. Man naduh dang khynnah ka jingsynshar paidbah ha ka Elaka Laitlyngkot ka long kaba biang. Haba don kaei kaei ka jingwanrah sorkar na kino kino ki bynta, ki sardar ki hap da rah shuwa sha u paidbah. Lada u paidbah u mynjur ïa kano kano ngi ïaleh. Namar u paidbah u dei ba stad, hynrei une u sordar mynta u la thom, u la ïuh roit ïa ka hok jong u paidbah. U la mut ban leh kum kata ka dictatorship, ka jingsynshar kum ha ri China. Hynrei ha ri India ka dei ka democracy. Ym don mano mano ba lah ban pynbor ïa ka hok jong u paidbah. Namar kata ngi kyrpad ïa ka bor u sorkar ruh ba kan pynïaid beit ïa ka surok kumba long na barim. Namar kata nga ai khublei ïa phi sir ki paidbah kiba la ïakyrshan lang ïa kane ka jingïapyrshah ha kane ka por. Khublei shibun.